Haleluia. Ïaroh U Trai. U Blei jong ngi u long bakhraw, uba dap ki jaka baroh. Ïa kane ka jaka ruh U Blei jong ngi u don hangne. Haleluia. Te nga ai khublei ïa phi ban ïa sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban ïa skhem ïa kane ka por ngi ïoh ïa ka ban study ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Bad ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai hangne kata ka long, phi long kiba la siewspah. Haleluia. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai hapdeng jong phi. Kine ki kyntien ki dei kiba U Blei u kren. U ong ïa kita kiba ngeit ha u, phi long kita kiba la siewspah. Redemption. Kata ka dei ka kyntien kaba U Blei u kwah ban kren ha kita ki briew ka jong u, u kwah ban kren ha kita kiba ngeit ka jong u. Mynta ngi sngewthuh ba ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew, kum ka example lane kata ka nuksa kaba nga kwah ban ai hapdeng jong phi. Mynta phi leit sha ïew, phi mut ban thied jaiñ, juti, lane kino kino ki marbam. Bad phi hap donkam ban da siew da ka pisa, da ka spah. Lada kita ki mar, lada kita ki jaiñ, lane ki juti, lane kano kano kaba phi kwah na ïew, ka bit dor lane ka biang dor bad phi. Kata ka dei tang ka jingïa nuksa ka jong nga. Bad kaba nga kwah ban kren ha kane ka por pat de, ka long kaba nga kwah ban ïakren ha ka jingim kaba kynja mynsiem, kaba ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingsiewspah ïa ka mynsiem. Haleluia. Te kane ka por nga kwah ban ïa peit bad nga katto ne na ka ktien ka jong U Blei shaphang kane ka subject. Lada phi peit bad nga, Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba nyngkong hangto, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Wat sheptieng, nga la siewspah ïa me, nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Hangto ngi sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa kane kawei: Wat sheptieng, nga la siewspah ïa me. Ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u la siewspah. Ba nangta ba u siewspah u da tip ruh ïa ka kyrteng, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi long ki jong nga. Me long u jong nga. Kata ka dei ka jingkam ka jong U Blei ïa kita ki briew kiba ma u u la siewspah ïa ki. Hangne ka ktien ka jong U Blei, bad haba U Blei u la siewspah, ngi sngewthuh ka don ka jingda ka jingker ka jong U Blei ïa kita kiba ma u u la siewspah ha ka jingim ka jong u. Ngi peit bad nga shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, Jeremiah ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 21 hangto. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, haba U Blei u la thied ïa phi da ka dor kaba rem, phi la dei ka mar nongkynti ka jong U Blei. Haleluia. Kata kaba ngi sngewthuh ba U Blei, haba U Blei u la thied ïa ngi, ngi dei ki jong u. Ngim dei shuh ki jongno jongno. Ngi la dei keiñ ka mar ka jong u. Bad na kata ka daw ngi sngewthuh ba haba U Blei u kheiñ ïa ngi ba ka dei kata kaba ma u u la thied, ngi dei ki jong u. Na kata ka daw u ju ri, u ju sumar, u ju da, u ju ker. Namar balei? U la kheiñ ba ka dei ka jong u. Mutdur noh mynta ba ngi thied ïa kano kano ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew, ngi thied ïa ka juti, ngi da ri bha ha ïing. Haleluia. Ngi buh bha ïa ka. Ngi da pynkhuid bha ïa ka. Namar balei? Ngi shim ba kato ka juti ka dei ka jong ngi. Kato ka juti kaba phi thied na ïew ka dei ka jong phi. Te na kata ka daw phi ri phi sumar bha. Kumjuh U Blei ruh haba u la thied ïa ngi, u ju ri, u ju sumar bha. Haleluia. Ha kano kano ka jaka ba ngi dei ngi leit, shaei shaei kaba ngi don, U Blei u tip ïa ngi namar u la dep thied. Haleluia. Lada ngi peit bad nga shuh shuh ha ka ktien ka jong U Blei, Ephesus ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 7 hangto. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule hangto, ka kham sngewtynnat shuh shuh, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei bad u pynmih ïa kato ka snam ka jong u halor u lum Kalbari. Bad kato ka snam ka jong U Jisu kaba u la thied, u la siewspah ïa ngi kiba ngeit, kiba la ïohmad ïa kata ka jingpynim, kiba la ïoh ïa kata ka jingkhapat sa shisien sha ka hima ka jong U Blei. Ki dei kita keiñ kiba U Blei u la siewspah. Haleluya. Te nga sngewthuh namar kata ba U Jisu haba u la siewspah ïa ngi, haba u la siewspah ïa phi, u siew lut na dong sha dong. Kata ka dei ka jingthied ka jong U Blei. Kata ka dei kaba U Jisu u kwah ïa ka jingim ka jong ngi, haba u thied na dong sha dong. Nga mut ban ong ha kane ka por, la phi la long kita ki briew kiba la jot, kiba la rem, kita ki briew kiba pop, kita ki briew ki bym long ei ei ha khmat jong U Blei, nga lah ban ong. Mynshuwa phi khlem long ei ei. Hynrei U Jisu u wan ban thied khnang ïa phi ba phin long ei ei. U kwah ban pynbha, u kwah ban pynwandur. Ha ka por kaba mynshuwa phi khlem dur, phi khlem dar, phi khlem long ei ei. Te U Blei ïa phi u kwah keiñ ban pynbha, ban pynwandur. Haleluya. Kata dei ka jingthied ka jong U Jisu da ka dor ka snam kaba rem bha ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi peit ha ka ktien ka jong U Blei, Hebru ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 12 hangto, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Shisien ba U Jisu u la siewspah lane u la thied, u thied sha bymjukut. Kata dei ka jingthied ka jong U Jisu. U thied duh, u thied dam ïa phi. Haleluya. U thied sha bymjukut, ong ka ktien ka jong U Blei. Un ym ïehnoh ïa phi lada phi long kita kiba ïaineh, lada phi long kita kiba phai sha U Blei man la ka por ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ong U Jisu u thied sha bymjukut. Haleluya. Kata ka dei kaba ngi sngewtynnat haduh katta katta na ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi peit bad nga shuh shuh hangto na ka ktien ka jong U Blei, ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 24, hangto ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u la siewspah ïa kita ki briew da ka snam ka jong u, ïa kita kiba pop, ban pynksan ïa kita ki nongpop keiñ. Ka dei kane ka snam ka jong U Jisu ba kita ki briew ki don ka jingkyrmen. Kita ki briew kiba leh pop ki don kata ka jingkyrmen namar balei? Ba ka don ka snam ka jong U Jisu. Ka ktien ka jong U Blei hangto ka ïathuh ïa ngi ban pynksan ïa kita ki briew kiba long ki nongpop keiñ. Te na kata ka daw ngin ym khuslai, phin ym khuslai namar ba U Jisu haba u wan sha kane ka pyrthei da ka snam ka jong u keiñ, kaba ma u u la pynmih khnang ban thied ïa kita kiba kohnguh, ïa kita kiba thrang, ïa kita kiba sliang, ban siewspah da ka snam ka jong u keiñ. Haba ong, lada phi peit bad nga shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, Isaïah ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba 2 hangto. Don na pdeng jong phi, phi sngew ha ka jingim ka jong phi ba ym don mano mano ba lah ban wan ïarap. Hapdeng ki jingïaleh, hapdeng ka pop kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi, ki jingeh, ki jingkhuslai, ki jingïaleh, ki jingsngewsih kiba bun jait kiba phi kynduh ha ka jingim ka jong phi, la ka long ha ïing ha sem, la ka long bad ki paralok ki parajor, la ka long ha kano kano kaba phi ïashem phi ïakynduh, phi sngew ba ym don mano mano ban wan ïarap. Phi sngew ba ym don shuh ka lad. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule bha hangto Isaïah, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka kti ka jong U Trai ym shym la pynlyngkot noh ba kan ym lah ban siewspah ïa kita ki jingeh, kita ki jingkynduh ka jong phi. Haleluya. Kata ka dei ba ngi i na ka ktien ka jong U Blei. Phi don ka jingkyrmen kane ka por. Phi long kiba la jot kiba la rem. Hynrei ka kti ka jong U Trai ka long kaba jrong, ngi lah ban ong. Kam dei kata kaba lyngkot, kaba ym lah ban kner ïa kita ki jingkhuslai ka jong phi, ïa kita ki jingïaleh ka jong phi, ïa kita ka jingim kaba sngewsih kaba phi kynduh, ba phi mad ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngan siewspah. Namar balei? Ka ktien ka jong U Blei hangto ka ong ba ka kti ka jong U Trai ka long kaba la kloi ïa kaban kner ïa kiba kum kita keiñ. Te na kata ka daw ngi donkam keiñ ïa kaban sngewthuh kane ka por ba ngin long kiba bit dor. Ngin long kita kiba bit nam, kiba ka kti ka jong U Trai kan siewspah. Namar balei nga ong ba ngi donkam ban long kita kiba bit dor, kiba bit nam? Namar teng teng lada U Blei u kwah ïa ngi ban thied, hynrei ngim kwah ba un thied. Ngim long kita kiba bit. Ngim long kita ki briew kiba fit ha ka jingim ka jong ngi ïa kaba U Blei un thied ïa ngi. Te na kata ka daw un ym lah ban thied keiñ. Hynrei ngi donkam ban sngewthuh ïa kane kawei, kumba nga ong naduh ba sdang, haba ngi leh sha ïew, ngi hap peit ïa kano kano ka mar kaba ngi i bit dor ba ngin sa thied ïa kata. Bad U Blei ruh u kwah ïa ka ban kner lane ban siewspah lane ban thied ïa kita ki briew kiba phai sha u, ïa kita ki briew kiba don kata ka dohnud ïa kaba thrang, ïa ka ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, kiba pynrit, kiba lwet ha ka jingim ka jong ki, kiba phai sha U Blei, kiba tip ba U Blei u don. Bad ïa kiba kum kita keiñ, U Blei u kner la ka jong ka kti ban thied. Haleluya. Hato phim long la kloi ïa kaba U Blei un thied ïa phi, ïa kaba U Jisu un siew da kata ka snam kaba kordor ka jong u ban siewspah noh ïa phi? Haleluya. Ha ka jingim ka jong u briew, ngi shibun ngi sngewthuh, ngi don ha la ka jong ka jong ka jingsngewthuh, ha la ka jong ka jong ka jingïaid lynti ka jong ngi. Teng teng wat lada U Blei u kwah eh ïa ngi ban siewspah, hynrei ngi phet sha jngai. Ngi ïaid la ka jong ka lynti. Ngim pat ïoh. Ngi ïaid bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ngi im thala. Ngi ïaid kat la ka jong ka mon. Phi pynsngewbha ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Kiba kum kita ki jait briew kim long kiba bit dor, kim long kiba bit nam. Te na kata ka daw U Blei un ym lah ban siewspah, un ym ïoh ïa ka ban thied ïa kiba kum kita. Lada u mut ban thied, lada u thrang eh haduh katta katta, hynrei un ym ïoh ban thied namar ka jingphet ka jong ki briew sha jngai ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ki ban khring shajan. Hynrei ma ki kin ym pat ïoh. Ki ïaid la ka jong ka mon. Khamtam lada ngi peit kine ki sngi, ki sngi tlang kine, ngi lah ban ong une u bnai December ba kum kine, ngi ïaid sawdong jong ki shnong ki thaw, ngi ïaid sawdong jong ki surok. Katba ngi ïaid ngi i tang ka jingsngewbha suda jong ki briew, tang kata ka jing enjoy ka jong ki. Bad ki ïaid la ka jong ka mon. Kim pat ïoh ïa ka jingdon ka jong U Blei, lane ka jingïohi ka jong U Blei ïa ki. Ki ïaid ha kata ka jingim kaba thala bad kane ka pyrthei. Kiba kum kita ki briew, U Blei un ym lah ban siewspah, un ym ïoh ban thied ïa ki. Ka snam ka jong U Jisu ka long lane halor jong ki. Te na kata ka daw ngi donkam ïa kane ka por, phi donkam ïa kane ka por ban, haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, phai sha U Blei, bad ba U Blei un siewspah ïa phi. Lada phi donkam ïa kata ka jingsiewspah ka jong U Blei, phi sngewthuh ïa kane ka por, wan ha ki kjat ka jong U Trai Jisu. Wan ban pyndem ïalade, pynrit ïalade ha khmat jong U Blei. Bad hangta un wan ïa ka ban siewspah ïa phi. Haleluya. U wan ban thied ïa phi. Phi long keiñ kita kiba ïa biang ïa ka dor ïa kaba U Jisu u lah ban thied ïa phi. Haleluya. Ka ktien ka jong U Blei kan kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ban ngeit skhem na pdeng jong phi, phi donkam ïa kaba U Jisu un siewspah noh ïa phi. Un siewspah noh kumne kumne ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi long la kloi, U Jisu kumne kumne un siewspah ïa ka jingim ka jong phi. Un siew da kata ka dor kaba rem ka jong u. Haleluya. Ngeit skhem kane ka por ka long ka jingkyrkhu na bynta jong phi. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei shisha u don ha kane ka por. Bad nga ngeit skhem ïa ka mynsiem kaba pait, ïa ka mynsiem kaba thrang, ka mynsiem kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ïa kaba kum kata U Blei u kwah ban wan ïashem. U Blei u kwah ban wan ïakynduh bad ban siewspah, Kata kaba mut ban sait noh da ka snam ka jong u keiñ. Man ki para ka jong U Trai, U Blei un kyrkhu ïa phi haba phi sngap bha ïa ka ktien ka jong u bad phi long kiba la kloi. Kumta U Blei un wan ban ïashem. Te na ka por, na bynta ka burom ka jong U Blei, U Blei un kyrkhu haba phi sngap ïa ka ktien ka jong u. Haleluia. Te na ka por, to ngin ïaleh lang ha ka jingduwai ban aiti sha U Blei ïa kane ka khyllipmat kaba kum kane, ka por kaba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa skhem haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, leh ïa ka jingduwai ba U Blei un kham pynplie ïa ki dohnud ka jong phi. To ngin leh lang ha ka jingduwai. Trai Jisu bakor, nga duwai ha khmat jong me ko Pa ha kane ka por ba ngi ïa sam ïa ka ktien ka jong me. Lem bad kane ka khyllipmat, A Blei ïeit jong nga, ba ka ktien ka jong me ka kren shaphang kata ka jingsiewspah kaba me ko Trai Jisu me kwah ban siewspah ïa kita ki briew kiba la jat kiba la rem, ki briew ki bym long ei ei, me kwah ban pynlong ei ei ïa ki. Trai Jisu bakor, me thied da ka snam kaba rem ka jong me kaba me la pynmih halor u lum Kalbari, Trai Jisu bakor, ha kane ka por kyrkhu ïa ki briew ka jong me kiba sngap ba shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Lem bad kane ka jinghikai, A Blei, nga ngeit skhem ko Trai men wan ban ïashem ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka jingkynduh ka jong ki, A Blei bakor. Kaei kaba ki thrang, kaei kaba ki sliang, A Blei, me ka long la kloi ïa ka ban wan ïashem bad ki keiñ. Trai Jisu ba ïeit, nang pynshait bor ïa ngi, nang ïa shah khmat ba ngin lah ban ïa sam ha ka ktien ka jong me, A Blei. Ba ngeit skhem ko Trai, ngi pyndon burom ïa kata ka jong me, A Blei. Ngim don kawei pat ka lad ka lynti, ngim don ko Pa bakor kano kano kawei pat ka jingthmu ka jong ngi, hynrei tang ban pyndon burom ïa kata ka jong me, A Blei. Tang ban ai ka burom sha me keiñ ko Trai, kata ngi sngewbha ïa keiñ. Trai Jisu, ba ka burom ai sha me keiñ ko Pa, ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen.